Kajing suk ibi barok kita tuan jangan barok hau turai su. Ada kilong kepa, kilong kini, samla, bat ya kikon kiki jumpi barok, bat kentai, bat cenderang, bat red, bat kerau. Ngadon hang ni, baik uslap ula jawab yang tengah nampak selam. Aku abanong ipi dah kajing sengaurit, nang ta dah kajing iye. Nak bentar jumpi kilong kepa, kilong kemi, ki samla, ki hep ki berit, ki bade ki kun ki jumpi. Da yano ro barok ki bapek ki video. Aku abanong dah kajing iye, bat dah kajing snow scam, bat dah kajing iye. Hak ke kerteng ke jong jisu. Upana nasarat aku abanong ipi kum ne. Nak bentar jumpi barok ki bapang ki bestom mah. Untuk kumbaang benen ada kilong kepa, kilong kemi, ki samla, lem ki kun jumpi, bat kertai bat cenderang barok. Aku abanong ya gane ya ki banget. Ki banget ki bamut ba ki balangit hau trai jisu, ki ba syakri u, ki ba hajan ya u man kapor. Aku abanong kum ne. Tak jingit kum balong pi mene. Ba hato pidan hapadeng ke jingpang, ke jingstom. Nadu ya pi ke kemi kupa. Samla ki kun ki jongpi. Ba pidan hapadeng ke jingpang, ke jingstom ke ba. Nadu mensua, hadu menta. Nadu ibarit nadu ibakrau lese pila watlat ban yok jingpun kia leng bagi dawai dasien ban kem ban serput serpai watlat ban penkia andre pim yok kia mo nadu ke jingpang ki ba rit ki ba krau kumbang laong ipi ki ba takti ipi ki ba target ki ba atak ipi mo teng teng ka ba pentut penwet ka ba pen kuslai ka ba penlang a mensim pendukha mensim ka ba long tek marau ka ba pendap ram tak syak mo ngan ong ipi da ka jing ik kumbang laong mene bat da ka jinget ka ba skam nakaliang jonga yai ban Radar of Price mah aku abanong kumne balada pim don lat chu na kita kiwi kilat ban yarap ipi ban penkia ban penlait lut ipi ha ka jing sate marau jong ka jing pang ka jing stom ha ki babun rukom ngaku ban pentip sepi nang ta ngaku ban pasat sepi nang ta de ngaku ru ban ai jing mot kumne lada pingai bakadon kawai kalat ia ka ba lada kibril kimla syu kata wai da shin ban kam baserpot kimla syu baserpot serpai mo ki doktor kinas lane mano ru kimla syu ban perkia ipi kumbalong menne pi sa hakaji sate marau de kedi stom kapen kuslai kapen yam kapen dabram dabsa nalarba yaduk ikordo ndai kata ka ba khmat ka ba kata dei ka ba pentelot ru hadu ke jiskri yo ble dengan ban biang sisin bakadon gani kowe kalat kabala ban penkia ipi kata kadai hebru kalandong ka ba sipau hebru kalandong ka ba sipau ka dekat ka ba khat khandai namot ban ong kumne nangta banengkong Petrus ar landong dekat ka ba ar pesau mo kadon kane kalat kabala ban perkia ipi kumbang mene lada pinget kata kalong kasnam kajong ujiso dengan syukur nengkot banam Islam namar bala hafslap kumbang long ipi kasnam kajong ujiso kala ban side load kala ban penkuit load kala ban penkia load na kijing pang jong pi barok sai singan ong kasnam jong jisu panengkong Petrus ar kelenong dekat ke bar sau nata hebru kelenong bachpau dekat ba khandai si pule hangne ka kren ya ka jingem ka ba ka bade banlong special bah ka bade banlong kerpang ka bade banlong kentang ka jingem ka ba kala ka bamot ka jingem ka ba syakri ya ublai ka ba hajan yu ka ba penthamai nadong sadong nang ta habawan kata kawan kan ka jing dorang kat ka jong uglai ka jing kentang ka jing ka kitab breng jong u ka sengiu ka mat jong u kawan kan ka jing dorang kat jong u ta
habawan kan ni ngalap ru kam aptol like kendai habawan kan ni kawan ru kan ni kele air kabana khmat jong utrai mo te kan ni kele air ru kan ni jing dorang kat jong utrai ka thewe ka jing dorang kat jong utrai baraba utrai udon dorang kat ka don ru ka jubam di kembang long ipi banyo kan ni ka jubam kalong tang da kata ka jing dorang kat jong u ha ka jing kala bomot basha jongi ka jing im ka batmai ka jing im ka bakentang bakerpang ka jing im ka bakhoi ka jing im ka ba lalu don ke mai mo utrai udon rengkat ha ke jing im ke jongi bara utrai don rengkat mathias sendiri lek lai ke don ke hima jong u bala da don ke hima jong u kata ka jing stom ke jing pang barok di bawan dala de de pop la ne de perthai la ne do soitan mo kinam la ban penlong hima la ne kinam la ban pendap ram kinam la ban penjat ban tempera ban penyap kinam la da le en ke hima soitan namar ke jing pang barok ke jong soitan Bah, saya berkat kata kadai baik kejong syaitan kumbalang pi mentah kejing pang kejing stom am kadai baik jong syaitan kim dei ke bawan nok blai te hab don kadai kejing kalah kumbalang pi mene la dengi kwa ya kejing perlak doi kalau tiasan la nang dekat baning kong mo kong ya kejing lai lut kris lap lak pi nabar kata tias kambar wat ai bon riam pi pat ak nang kong jong long marau Tekan ni kemarau jong kejing pang jing stom kapa pendap ram pendap sya kapa penjat penpra kapa penyap kapa sniu kapa pelang api sa kipa pun rukam hi kan tete bandan kan ke hima jong blai wat ke hima jong blai lada don ke hima jong blai kan ke hima jong blai kan weng ni kita bara ke jong setan bat ke jong phiru bat ke jong ke perthairu bat ke jong ke pop ro te habarung ke hima jong blai te kumbang mene mo dan kami ke jing kala nang ta kan wan kele air lada don ke jing kala nang ta kan wan kan ke jing mai lada ta wan kan ke jing kala nang ta habawan kan ke jing kala ke bomor kan wan ke ta kalong ke jing dor kat jung ke balong ke boong mene bala tap ini la ka ini de ke sengi kamat jung nang ta kalanti bangi yat man ke sni ke bangi yang ni song ni tia sana ro ke bangi yat ni yang mah habang ni yak ni yang ni song tiak ni treng kita kadon kata ka jing thmai tama kadon kata ka jung dorang kat jung u kadon ka jing thmai te hoi apo jong ka jing thmai hi ken kadon ka jing dorang kat te kadon ka jing dorang kat jung u ka jing ka jung u kamot hi pangat hi lai lut hi kemen hi sok lada om don ka spa ka pisaru ngau spa ka mesin Tela dala kia ke mesin rispa ke mesin te kadok lele otomatik kan wan mah perlak barok tiba jangan barok kata nang ta kalenti bangi ya kutu boang mene kadon kami kata ka jingka nang ta kejing thmai kan ban biang sisen nang ta habadon ke kejing thmai kum boang mene kan ban biang sisen ba ken mau ka don ru kalenti ke beim kalenti ke balai lut hau trai jisu kan kata kepala penkentang dengan ketin jong u yo ni selanang ke bakhat nyau du khat ke ba khat riu du arpui nang ka kepala penkentang thmai dengan senam ke jong jisu te ayu ngan ong padeng joki kan ke pol kalong kumne ke bang kwa ban ong la brabor ya ke senam jong jisu lara pilek trelek ta pisong pitia pidon hayeng lan pidon sekno ko jaka Klai kan ke senam ke jong jisu keren berabor ong try ke senam demi ke tap inga ke senam demi ke perkia inga ke senam demi ke side quit ke jingpang jonga ikin ja virus baro ma ke senam demi ke perlek dik inga ke senam demi ke don ke bor hadu ban map iki pop te ban perkia ru nganget ba mela ban perkia namar balada light na ke senam jong jingsu lada light na ke senam jong jisu om don mala ban perkia su ipi yang ayangi baro Jeremiah pra ar ka ongkum ni om don dawai om don doktor hagilat balai te bam sem 8 bahapat ke cingkia ki khon ki breu jonga te te namar kata ba om don lat ingi de kumwe de tang de kasnam jisu satang la da pinget ke la bomot ki im thmai no ko ba ong mane mo te ki nge ki fly de kasnam de jisu
berabor don ka hima jong blay berabor kajing im jong piru kalong kerpang kalong hajan bahayo tura jisuk pisakri baha pipenso bahayo blay pipediang yu piat akata ka jingso baha jong te kadon kan kan jing don kat jong te habadon kan jing don kat jong am barok jing don kam jong pi ada cikia ada pelak lut la kalong haga mat la kalong haga mesin am don ka mamla baru blay long lut ki bala sudah barok kilong ki bala baru blay Marcos po artinyo ko ang kunta am don ka mamla baru blay hindri barok kilong ki bala baru blay kabot ba hanta am don re ka ba blay mla hindri la sudah ha blay mo day mga mapi bangim la brabor la kalong ha kajinget la kalong ha jingle tongin la no nang ni khmat nganom ong ban persang namar ban persang kamlong ten rengan ong nai da persang rei da ngech sundon da le sundon rengkat ka jing kala bamot ban kong pediang yu ujisu yo nes nong ban kong khat bakar ar nang ta wat ke hima jong u don ka hima jong u himan ka sni bat met ban sim te kadon ka jing ka jong u mo kadang kena kejingka jong jisu ta kamat jong sangeu kamat jong sai pule hebru chpau khat khandai kom bangla ong pi mene nang ta phla bra bore ke snam jisu ban kong petrus aran nang khat bar sau hebru chpau khat khandai ru kong kom ta hi bala pan kentang da snam nang ta kelati ba im kelati ba thamai te pan thamai no na du manta na du ka jinglong makin jam sim na di jimut ji berkhat ke jingim baman kesni te kia thamai no ak jing im ba kan jam sim ma kela da kela kia thamai jing im ba kan jam sim apply snam jisu dan pingek kan wan automatic ha gan ka da jong phi sa sin kan ong pi ban pen bor ban ong kum ne pla ya ka jinget jong phi ha tura jisu pla ya ka jisu kri ka ba em pla ka snam jisu ka ban kong dan kam ni kata ka jing kala namar bala dangim kala la dangi pla makna la dangi nget makna ka pau bangim le te la dangim le kalong ka bayap am te ka bamot bangim yo pediang am te ka haga bakut ko poi se ka do se ki breu te la dam la ka mot jat no ki breu ki la la yo ma te la dam la au breu te jat no te yap no am te perkhat bahaya ka ta ma perlak bodot long ka pa ki long ki samla na ka banta ki khon jo phiro na kren ne ka jing na kren ne ka ne ka jing sokhia da ka man sim ka ba sngauret ba dan kam ya kata boleh sibon boleh kurkoi pi ni sekedar part lagi buat di video